Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumba khatlai ngut ki min sem brio ki la du e yela gaching em ha sngi ba ar ka tayo hadien ba hanyo tali ki bus bat lai tali ki kaliret ki le tingkhu ha Uttar Pradesh na kadaw ka jingpen ulo kani kala ja ha surok ba punya so e ka Delhi bat Agra kablatip ka Delhi-Agra expressway ha Mathura kablaja ne ka steps ngi ba ar u district magistrate ka Mathura u Chandra Prakash Singh ula pentip ba ki don hadu khatlai ngut ki pala yap na gani jingja ya tingkhu kali Jingtyngkhuh kali kalong ke bashar khai hak baki kali kila kamding bat ki brio kila ingkhong na jing kamding kidan kumba arpusan ngut ki bamensau bat ya kini lepen ketno asyaga jaga sumar senior superintendent of police Shlok Kumar ure thu baga jingja tingkhu kini ki kali kade na kadaw ka jingbom yu ibha namar ka jingben palat ulo ule thu ba mars nyu ajingtep ikani jingja ki bor pulet bat ki kinhun ajingarap kila let marmar syagate ka jaka ban palat im ki brio Barkum juru banweng na kajingthang kali. Menteri rangba ka Uttar Pradesh ru Yogi Adityanath ulapha ka khubor sngolam shakibah ying hasam jong ki bal khlat bat kit bok ru ikitu ki bamensau bakin kwatno barkum juru ulabtha ikibor district ban pentikna babaro ki bamensau hagani jingja kinyo ka jing sumar bapura.